Hello paralok, sa shisien nga ai ka jingkhublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka video. Nga kyrmen ba baroh kiba peit ïa kane ka video, khamtam ïa kito kiba kwah kumno ban tem ïa ka duitara. Nga tharai bad nga kyrmen ba phi la ïa peit bha ïa ka lesson 1 bad ka lesson 2. Te kane ka dei ka lesson 3 kaba ngan upload mynta. Kane ka compare mo, ka dei ka next level kumba ong phareng. Kane pat ka dei ka kumwei pat. Kane, ïa kane ka lesson, ha kane ka lesson 3 ngan hikai ïa phi ïa ki chords jong ka duitara. Kumba ong phareng ki chords. Mo, ha ka duitara ki la pyndonkam da ka tonic solfa, bad ha ki guitar ne ha ki piano pat la pyndonkam da ki A, B, C, D, F, G. Te nga kyrmen ba phin ïa peit ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut. Bad kumjuh ruh ïa ka lesson 1, lesson 2, bad haduh kane ka lesson 3. Sa ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut, namar nga la batai detail katkum kaba nga la ïoh jingtip bad katkum kaba nga la ïoh jinghikai. Te kwah ban pynshai ïa phi iwei pa iwei kiba kwah tem ïa ka duitara. Te khlem da pynslem shuh mynta, ngin ïa peit ïa kane ka lesson 3. So, ju klet pat ban subscribe, like bad share ïa kane ka video. Let's start. So, enjoy watching. Te paralok, mynta sa shisien ngi ïakynduh biang ha kane ka lesson 3. Kumno ban tem duitara lesson 3. Ka bynta kaba lai. Kumba phi la dep, ba nga la dep ban pynithuh ïa phi ïa ki bynta jong ka duitara ha ka lesson 1, nangta ha ka lesson 2 pynithuh ïa phi ïa ka rukom pynbeit ksai jong ka duitara. Bad ha kane ka lesson kaba lai pat ngan pyni ïa phi ïa kine ki key jong ka duitara. To, ha ka duitara ki la pyndonkam da ka tonic solfa, ïa kata do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Bad kumba nga la batai ïa phi ha ka lesson 2 ba ïa ki ksai la pynbeit so, do, so, do. Te kumjuh hangne da peit bha ïa kane ka kti jong nga. Une, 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 une. Kine saw tylli kiba ju pyndonkam, hynrei ïa une u kti pdeng teng teng ju pyndonkam tang lada ngi tem ha u minor. Hynrei ïa kane major ngim ju pyndonkam ïa une u kti pdeng, hynrei ngi pyndonkam tang kine lai tylli. Nang kaba ong so, la, so, la, ti, so, la, ti. Ïa, tang kine ar tylli to. So open, la, ti, so, la, ti. Nangta wan ha uba lai. Do, re, do, re, mi, fa, fa, mi, fa. Mi bad u fa ki jngai tang khyndiat. So, la, ti, so. Te peit bha, ngan ai phi suki. So, la, ti, do, do. Sorry. So, la, ti, do, re, mi, fa. So, la, ti, do, re, mi, fa, mi, fa, re, do, ti, la, so. Fa, mi, re, do, ti, la, so. Nga bakla, sorry. Jingshisha dei fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do, ti, la, so. So, la, ti, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, ti, la, so. Practice ïa kane haduh phin da step. Nangta kine ar tylli ki dei so, do. Bad kine harum ruh ar tylli ki dei so, do. Te haba phi lah lah ïa kine so, la, ti, do, re, mi, fa. Wan biang ha kine ar tylli ruh kajuh hi. So, la, ti, do, re, mi, fa. So, la, ti, do, re, mi, fa. Hynrei ka sur ka la ïapher namar ba kine ki la. Hynrei ka rukom bat ka long kajuh hi kumba bat ha kine ar tylli hajrong kine kiba jep. So, la, ti, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti, la, so. So, la, ti, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re, mi, fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti, la, so. Practice, practice haduh ynda phi la stet ka kti. Mo, haduh ynda la stet ka kti haduh ne. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka lesson 3. Nga tharai Phi long kiba smat ban practice bad trei shitom, haba phi don shisha ka mynsiem, mo, haba phi sdang shisha ban leh na ka bynta kano kano ka jingmyntoi ïa lade. Nga kyrmen phi lah sngewthuh kumno ban bat ïa ki key jong ka duitara lyngba so, la, ti, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti, la, so. Te paralok, lada phi like ïa kane ka video, lada phi itynnad ïa kane ka video, sngewbha like, share bad subscribe bad press ïa ka bell notification khnang ba phin ïoh shibun ki video kiban sa pynmih bad kumjuh ruh ïa ka lesson 4, lesson 5 bad kumta ter ter. So khublei shibun, khublei shihajar nguh.